Jaintia Hills Development Society JHDS kaba pyniaid ka farm Northeast Project mynta kasi kala Plie Paidbah ka bynta basaw jong ka project phase 4 kaban pyntreikam hakini kilai snem banwan hakikat tylli shnong kiba hapoh Thadlaskein Laskein Block ya kani ka project la Plie Paidbah da BDO ka Thadlaskein Block umabi Sungoh ryngkat ka jingiadonlang ka Agriculture Development Officer Laskein Block ka kong Lamare u AGM ka NABARD u Bah Grevile Kharlukhi ka Dr. Lamare MBBS, u Director ka JHDS u Father Manbha Pakem, u Sir Garhard Presdent KHUBLEI Germany bat kiwe de kihe sarkar. Haba ai jingkren u BDO ka Thadlaskein Block ula ai ka jingiro ya ka JHDS ka balashim ya ka ni ka senjam ban kintiu ya ka yo ka kot kinong rep hakini ki khat shnong shushu ula pen paru ya ka jingkloi ban ai jingkershan ban ya trei langling ba kilat jingrap ki ba ka block office ka don. Hakani kesngi la yo ru ya ka jing batai halor ki jing mentoi jong ukrai ha ka jing kon jing khia ki bru ya ka bala ai da ka Dr. Lamare government doctor retired but ka jing don ka mat penne pensa ka jing sport ka kando ya ka bala ai da ka kong Lamare ADO Thadlaskein Block ban pen kraw shu ya ka ni kesngi la yo ru ya ka jing saki testimonial na ki nong rep krai ka shnong samanong ryngkat ki jing ruai bat ru ka jing shat na ki kena school ka shnong Ingkar. Agriculture Development hapoh ka thau yang ma temen tum bang dia du yukre ye wiki jai jeng thong le yo phi kam de kalam ha ka liang ka ka khya na men tu ha i gi bru le em ka mi ka jeng ka jeng khya yang ka met yang ka khin dau le ka em kam go ka te ka jeng ka jeng khya khin dau ma i gi bru cha i yo phi ka ni si man de rep i kwa yo chi bun na kwa yo uso ku ba chi bun uso ki so chi bun uklan kita ki jod ki pol ki kubi he kata kamte yupi hagi kper ki pra yang kasbo le ang yupi madol kasbo am kam pi mad am ki jing thau dan ki katte pi na tang wi ja cha am ka te jing mad wa man da bon ni ga kasbo man da bon ni ka wai yo u nang klan bor kana ka ta ku ria ga dap ha patet mte de yo ang ta chem mi bon sen man da jor ra ga wai kam tam ga dap mai chem mi pi dan ske kan daw noแต่มันจะเกิดกันดาวอยู่พี่อุปนซีสมัตอุปนบ้าชิมปัวก็นี่ที่ดาวกันนี่ก็สงการก็แต่แชมป์ก็อีกมันจะประคัดก็อีกแล้วเว้ยแต่องก็ว่าดันแชมป์มีพี่จะออฟฟิศมันจะไล่พี่ว่าตัวว่ามันไล่ทอกสบพี่ไม่ยอดได้พี่ในออฟฟิศเนี่ยแต่นี่ดาวนี่ว่ารู้ว่าตัวกว่าก็องก็อยู่เป็นเนี่ยเป็นสะอีกกันดาวอีกจังสบยองกันดาวดีว่าเป็นดุนาอีกิติดวายเลยนี่กิติเคมีคอลเฟอร์ติไลเซอร์แต่มันนี่เต้แต่มันPika iki utuna iki sebuah ngangat ana kini ki blok yang pi la jawan kini ki officer ni ki department yang training yang pi awatna kata ke sebuah khat pras gi utuna iki sebuah we embai no wan iki takan ni man ke sarkar kar percham go ong pendunai gitu mem ong ke pi taham na hoto mk ni melumala tang hap tiban ibalan semto we bet ma yo pi di de wai knyang woro gap ni than gau seru obam knyang ha no you pitch along the way and hot man the boy pitch young san rusen cha chi pom that the set you would there boy pi young ang pi smart yap knyang the young ri khmat yang it sen ma chi tin klom the utu nong rep chi tin klom the pi that pi ma dut pi knyang chi the chi yap the man the only oi kit the mi am tu ma the ong ne pai pi e practice agat the pen you I man the the way o tu knyang man the ga ong I san rusen cha chi pom
yap tu kenyang di puan nang ki nang layu tong pat yap tang man e chi ten kelang i wai chi e chi yap na deman na sa tho pi kam oi iki pru la man da di wai kal mat ong ki tor pi di asing cha da asing chai sta asing chai mit te madon mat pi la da di pi ten kelang du wai da overdose no te ga jok ma ha kan dau lan how e da wai e su pi i jok Kemen kalau bah kini snem snem bla debring yo banwan ra ek ke dispensary hapoh Nongjngi ke veterinary dispensary te kirang ba shnong jingiadonlang ni kapor te video idonlang ni por te nakaliang junga kani ke invitation ke jing terwa mon nakaliang juka office jungi ni terwa ba ni pet bro kini nong rap dan ni kibun ki kidan kini ki start i doctor dan start agriculture ki batai fish pangki jing mentoy jong krai kabidai ko kat kya ekran pang katung katap and so many other things the ringa ngamla ban batai start if it ye pitip hama pi kumno ban rap kumno ban ayum kumno ban pu pitip hama pi ban yanga der kai ka ban ila ban irap kalong kumno ngin irap ban mi to ka yo kumno ngila ban pni pi kalti kumno ban di shubu shu ai nuksa kum ukrai hakpor try ban was that father maybe 2 weeks back 3 weeks back kumalai tayo de sau tayo shwa ban ngin position ni shnong jopi nidan ko program number teman mantau snem ko bang father mane kadika international year of the millet kamada ka prothai bro ko wai ki celebrate ukrai te niru hapoh Jaintia Hills hapoh West Jaintia Hills hapoh mimentu ni sedang yang naging celebrate jungi bangin wara ya ka focus jungi ukrai ngai KHUBLEI kaba kraw ko jingai KHUBLEI jungai ki shnong na po sa manong kadigi bakhlo ba ban i ki le dry jing rai krai jungi keleng ki chaka ngalai ki kira yu kira juki keleng nata kila abek ki cake ki roti ki biscuit relay and ka bakham kemen chu kalong si ngawan chune Nongjngi bani tu ipi spanga khana jong ki nong samanong kalong ba por ngi kendu iki biki nong shna jingbam spo shlong spo nong sor spo goti le kiri ki wat ki ong nei ngin yo ukrai si te habingiwan ko mini jal program ko ka jingi tu khana jungi ba phim ta se kalong ba ndei tang ba pin chu rap ukrai kadan ru ka future mo kadan ka yo kadan ka hard ukrai ka ba mo phi ba mga ngimtip mri kadon ngiru si nga go phi ba stang ka singa dan chosor dangadan spo sor shlong dangadan spo bombe nga nakwa ban wat krai mor ngadi ubriu ba khuslai ba ya kamet ka phat te nga penduna ka bamja te ngam bamja ngam bam ding habam du krayam te ngam li chudukan mong man wat krai ngam yo ukrai sa mut kataru de ko wei ki ba ngin perkhat NABARD uthui kilat ruti hawa rep hiu nu jingthong uthui kilat ruti wa kaman pelayau yo ni jingthong lada phi yom ni jingthong mem yi phi pelayau mem jingmot bon ki dong rep ci sen wada rep ki ci sen wada kre ki kwa ku yo ya ka bang gadi kwa ki upen man yo tu yok man u jingthong walai ka yaw ka hat ile man ka yaw ka hat lengba uni jingthong yo view penem kam hago Plie school ki khot ki ti yang phi yo Plie yo bu penem kam hago bon jai hago kam ka yu kasem pat kam ter ngang ngai yo wa lengba ki jing ti lang yong i lengba ki MBBS em ki ni ngan nakaliang yong video pai lang ki ki MBBS but nakajo kapor nakaliang yong NABARD but kam ter i uthu ikinak roti kaman yo pelayau kaman yo terlihat yo new jingthong henry lada warok kani ka shnong hapoh Ingkar le i yare pi ukre mep kayau ngatrai le noi mep jingmut ka ka rep ukre mo te kate ka jing ok yo ngai phi hini mem du kwa batai si bonjai bot phi da nya phi bot phi da kwa ai yo launch ni project ko phi no ka yo dang kam yo grupi ba ka jing siao ka pen yo la da po office do ne to do yo kri mo dang em gibi aku jing ri da si kam kari siar kari sniang kari blang bat gibi jing mentor ki yo pen ba ka ni ka farm not east ko so te si nga siya KHUBLEI ka di ka society ka farm ka ni ka JHDS wa dayi pen man ka di program hapoh ka block kayong hapoh hapdi ki ni kan shnong
Tengah iwi ada kalian ke office. Uang EP wa I upachang ni kat wa ye yo u bo I ka jingirap. Lem hai nu jing yang pi wi rap ye pi wa yo u pelai ba ye ka ni skim yo man ka skim ko job ha kini ki por ko dang kre pika. Ta hajo I por. Da kalian ni jang ke office I emi ki skim go fair ko bon pi de tip ki skim cis pa sngi mo. Ngatrai lengba kan ni skim cis pa sngi la dau pachang ni yo convert budget mo yo convert snang yo pen kre kam lang mo kan ni skim kam tam ha kini ki ri jing ri kam ter yo pen he ki jing ri jo pi yu e na kaliang yong I na kaliang yong ya ko block e pi ki sem na kaliang yong kini ki JHDS e pi ki snem mat kam ter kani to ka man ka jinge kre lang ka yong I na kaliang ka office wo pi ki Paidbah.แต่session uang ini baru kini kita shnong yang ka Nongjngi kini ki area ini ki Garhard shnong. Kat iba yo pi kanu ka jing yo ka yang pi ko pi pyntreikam pi ko yo pi lengba ke department pyntreikam hok iki. Nak wa kini ki jing men yang ka sarkar ke jing wan yang kini ki bru sarkar bat ki bru kini ki asok ki society ki wan ki betai ko fair yang ka district lagi mentah go fair ke state. Kajing wan yang pi hai ni ka shnong yang pi man go mentoy ye pi ko wa kayung ngasem yang pi yo ko uman ko yo ko kot yo like na kajing kajing kedo hapoh kayung kasem ko yang pi yang ye pu sai ki kon ki yang pi te dagi ni ki kintin go khajak ngam pa uklambon te saji sen wi KHUBLEI ye pi ka JHDS bat KHUBLEI Paidbah ngat wa ka ni ka skim kawa ulat mentu man ka skim ko job bat ko yo mentoy ya pi waro ki Garhard shnong ta saji sen sedang nga hai ni declare no ya ka ni ka project ni ka farm project 4 not farm ka project farm not is 4 declare ka man sedang no ko krekam nado mentu ka sngi but ngai jawa ka ni ka skim man ka ko job but ku jing toy je pi kini ki Garhard shnong ki wa tayo mentoy lengba ka skim te dik ni ki kinten KHUBLEI si bon upla berkuy pi ka shnong but ya kinong punya ya ka ni ka project KHUBLEI si bon ke jang